khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Bah Bindo M Lanong, uba dei u MLA barim bad nongïalam barim ka UDP, u la ïathuh haba u la pyrshang ban ïakren bad u Bah Jemino Mawthoh hadien ba u la mih noh na ka UDP bad ïeh ïa ka kam General Secretary, um shym kwah ban ïakren ei ei, hynrei u shu rkhie namar u ong ban sa ïakynduh pat. Haba ïakren bad u Bah Bindo, u la ïathuh ba dei ma u uba ïalam ïa u Bah Jemino Mawthoh sha ka UDP ban jop syndon ïa ka election MLA ha u snem 2013 na Nongthymmai constituency. U la pynkynmaw ba ha ka election MLA ha u snem 2008, haba ka dang dei ka Malki Nongthymmai constituency, u Bah Jemino Mawthoh u la ïakhun na ka NCP, kumta u la khot noh ïa u ban rung sha ka UDP ban klet noh ïa kiba la leit noh. Watla u Bah Jemino Mawthoh u don bynta ban pynduh tiket ïa nga haba nga ïakhun na Nongkrem constituency ha u snem 2023, nga la pyrshang ban phone, hynrei u shu rkhie namar um kwah ban batai bniah, u la ong. Shuh shuh u Bah Bindo u la pynkynmaw ba ka don kawei ka jingïalang pynkhuid shnong ha Nongthymmai, ha kaba ki nongïalam shnong ki la kyrpad ïa u ban ïakhun beit na Nongthymmai, hynrei u la kyntait namar u kwah ban ïakhun na East Shillong constituency ha kito ki snem, namar un ailad ïa u Bah Jemino Mawthoh. Ynda nga la ïakhun na East Shillong constituency, nga la shah rem noh namar kiwei ki jaitbynriew kim pdiang ïa ka UDP, katba u Bah Jemino Mawthoh u la jop na Nongthymmai ha u snem 2013, u la ong. U Bah Bindo u la pynpaw ba haduh mynta um pat don bad kano kano ka seng saiñ pyrthei naduh ba u la shah pynduh tiket ha ka UDP. Haba kylli lada jia ba ka UDP kan khot biang un neh kumno, u la ong, ngam lah ban jubab, hynrei nga hap ban pyrkhat namar nga la dep shah lehbeiñ ha u snem 2023. U la pynkynmaw ba hadien ba ka election MLA ka la kut, ha kaba ma u bad u Bah Lambor Malngiang ki la shah kem, u la kyndit ban tip ba u Bah Lambor uba ïoh tiket na ka UDP un mih noh ban leit kyrshan ïa ka NPP ha Khasi Hills Autonomous District Council. Kumta u la pynpaw ka jingsngewkhia ïa ka UDP namar ka jingtlot ki nongïalam, kat haduh ba u General Secretary u Bah Jemino Mawthoh un mih noh na ka seng. Ha kane ka election 2023, mo, last election MLA 2023. Te namar na kane ka constituency nangne, nangne na sor, nangne na sor, te ka jingïakhleh jong ki nongthep vote ki jait ki jait ïa don lut ha sor. Te kiba bun ki khlak, kim kyrshan ïa ki party trai ri, party riewlum. Ba bun, la noh khyndiat ngut, wei ar. Ba bun hi ki leit sha kine ki national party heh jong ka ri India. Nga pat nga don beit ha kine ki seng trai ri naduh ba sdang. Khlem kyndiah shano shano ruh. Shano shano khlem kyndiah. Naduh ba nga la don ha ka por jong ka jingïaleh Hill State. Mo. Te naduh kito hi ki por te nga la don beit hi hapoh ki seng trai ri. Te nga la jop MDC naduh 1972. Naduh 1972. Na ka seng ha tu por dang don APHLC. Te ter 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 hajuh eh. Ka la kylla kyrteng ka APHLC. Ha? Ka la wan sha ka HPU hadien. Mo, ba kumta te da ka jingïa, mo, wan jong kine kita kine sa ïasnoh lang bad kawei ka seng, ïasnoh lang bad kawei ka seng kum tu. Kumba long bad PDIC, kumba long bad ka HSPDP, ba kumta ter. Ka mih noh tu ka HPU. Nga don hajuh eh. Bad kumta ter. La HPU ka mih sa ka UDP, nga don hajuh eh. Kylla tang kyrteng, ka jingwan ïasnoh jong kato, ïasnoh kato, so kylla kyrteng. Ha. Na ka APHLC sha ka, mo, HPU, na ka HPU sha ka UDP. Khlem phet sha sha. Ha une u 23, namar ba nga hapdeng jong ka jinglong Deputy Chief Minister, Speaker, nga rem ïa ka election. Na sor. Nga dang rem, 2013, nga rem. Te poi kato 2018. To nga rem. Te na kata ka daw nga sngew ba te Kam long shuh ban ïaleh na sor. Lada nga ïaleh na ki seng trai ri, lane ba ki shait khot tring rulum. Te ka mut ka buh jingeh, namar kiwei ki jaitbynriew kim kyrshan. Te nangta nga leit noh na kata ka thaiñ Nongkrem. Namar ba ka madan Rting kaba nga ju mihkhmat ma nga ka don lang shatei. Sha Nongkrem. Te nga pyrkhat te ka Nongkrem pat ruh ka jaka kaba ka jan, ka long ha khap sor. Ithuh ithaw bha paidbah. Te nga ong ngan ïaleh nangtei, te hynrei kim ai tiket ïa nga. Kim ai tiket ïa nga. Ki ai tiket ban ïa u briew ba nabar. Ïa u ba nabar. Bym don na ka seng. Bym ju don mynno mynno ka seng. Bad ba la shang shane shang shatai. Te nga ïathuh kyrteng hi nai, phi ïa tip ïa kata. Te ki ai tiket ïa u briew u bym don mynno mynno ha ka seng. Pynduh ïa nga. Te nga ïaleh kum independent. Nga ïaleh kum independent. Shibun ki mih ki jingkynnoh. Shibun ki mih ki jingkynnoh, ki jingkynthoh, ba kumta ter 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 ter. Ha. Ba ki la pynheh ruh bun ki bym shisha, ki pynheh. Ïa ki bym shisha ruh, ki la thaw ktien shane, thaw ktien. Na kine ki nongïalam ba ha khmat. Nongïalam ba ha khmat jong ka UDP. Te nga la rem. Nga la rem. Te nga sngew ba nga la shah leh beiñ. Nga la shah leh beiñ. Te nga thoh shithi ïa ki pat. Mar ïa dep katu. Mar ïa dep katu ka MLA. Nga thoh shithi ïa ki, ong, to ïa klet noh. Nga thoh shithi, ki don shithi ïa nga. Nga buh copy. Nga thoh shithi ïa ki, nga ong, peit, ka MP election kan sa long shen. Te nga u briew ba la shang ka Ri Khasi, ki shnong heh baroh khoit la poi lut. Ka nongkyndong, ka nongkyndong shrot la poi lut. Shaduh sha Lyngngam. Mo? Naduh ki 1971, 72 la poi sha Lyngngam. Sha Ri Lyngngam. Nga la poi lut. Dang ïaleh Kong Weslyn na Mawthangkut. Kong Weslyn War. Mawthangkut. Ngi la poi sha to sha Mawthangkut. Kaba ïaleh election Kong Weslyn War. Nga la ïaid ki kjat ki war, nga la ïaid. Shaei bym poi shuh. Ki riat ki ram ki bym thuh thaw shuh, nga la poi lut. Te nga ong, namar ba nga la ïaid kylleng ka Ri Khasi, shaduh sha War Jaintia, ki border, ki khlaw, ki btap, ki border Bangladesh, ba kumta ter, sha Ri Bhoi, ya, shaduh ki thaiñ Mikir, ter ter kiba ïakhap, la poi lut. Te nga ong, to ngan ïaleh noh ïa kane ka MP election. Te nga thoh sha ka party, klet noh ïa kaba la jia hangtei hapoh Nongkrem, 2023. Te ngan ïaleh noh kane ka MP 24. Kim jubab. Kim jubab. Kim jubab te nga phah ka shithi ka pynkynmaw, reminder. Bnai April, bnai May nga thoh. Eh, kane ka kam ka la poi ha khmat. Phi pyrkhat kumno? Jubab ruh em. Ym don courtesy. Ha. Lane ita i akor. Ha. Ba kin ong em lane hooid. Ha. Shu sngap jar. Ym jubab hi. Te nga phah ha bnai May. Nga ong, ka por ka la jan, phi pyrkhat kumno? Kata ruh ym jubab. Kata ruh ym jubab. Te haba kim jubab te kat ka MP te. Kat ka MP Khasi bad Jaintia Hills. Nga khlem ïaleh. Ngam shym ïaleh. Ki ai pat kumba leh hapoh Nongkrem ïa u briew ba nabar. Ha ka MP ruh bapli Kynrad. Mo? Bapli Kynrad u briew ba bym pat ju long MDC mynno mynno. U briew bym pat ju long MLA, MDC lei te. MLA lei te ïa kren ïa u. Ym pat ju long tang MDC ruh mynno. Ai uta bapli Kynrad. Phi la tip, nada, kumba nga la kren phi mynta ha Nongkrem, mynta ruh ngam ong hi kyrteng ïa u briew, phi la tip. Ai u briew ba tang MDC ruh ym pat long ba un ïaleh MP. Ïa nga pynduh. La katta ruh, la katta ruh, to. U la rem, u la long ba khadduh. Na ki party baroh, na ki party baroh jong ka UDP u la shah khadduh. Pyrkhat. Ki nongïalam aïu ba kum kita? Ki nongïalam aïu ba kum kita? Te, la katta ruh, ngan ïathuh ïa phi. Ngam shym don jingmut ban mih na ka UDP. Nga pyrkhat ha u bnai November, December, ka shait long katu ka jingïalang General Council shisien shisnem, pynlong ka jingïalang heh, kan? Te nga pyrkhat, to, ynda la wan ka General Council, te ngan leit, kin ai notice hi, te ngan khublei ïa ki, ïa klet noh ïa kaba la dep, la dep. Tang sha ki jingïalang ruh khlem khot shuh ïa nga. Sha ki jingïalang jong ka party ruh khlem khot shuh. Hadien kata, nga la shu sah noh haduh mynta, ngam pat don shano shano ruh, ngam pat leit shano shano ruh. Shu thuh lyngkot lyngkot ïa phi. Haduh kata ki la leh. Naduh ba wan u president ba thymmai, nongkhaïi. Naduh ba wan nongkhaïi te, imat, kane kam politics u ka la khleh lang. Lada kam dei kumta te kumno u leit phet u general secretary? Ka u general secretary jong ka party u phet noh. There's something very Phi ong mynta ïakren shaphang General Secretary Bah Jemino ïa itu por. Eh? Ha ka por jong phi, phi wanrah ïa u Bah Jemino Mawthoh ha ka UDP. Eh? Ka dei ha ka por jong phi em phi wanrah ïa u Doctor Jemino? Oh, hooid, te nga wanrah ma nga ïa u Jemino. Nga wanrah ma nga ïa u Jemino 2008. Te balei i mih noh, i phi khlem ïakren, balei i mih noh na UDP? UDP? I mih noh balei kat General Secretary ka pynlyngngoh? Ngam pat ïoh ïakren ta ka point. Ïa ka jingïaphone, ïa ka jingïakren, te ïakren. Wat lada u don bynta ban pynduh tiket ïa nga, u don lang. Te hynrei ngam shym pat ïoh pat ba u la mih noh mynta. Nga shu phone ïa u shisien, balei mih noh? La ïarkhie. To sa ïakynduh. To. Ha. Nga wanrah ma nga ïa u. Ha. Ha ka 2013, ki shnong na Nongthymmai ki dang kwah ïa nga ba ngan ïaleh na Nongthymmai. Hynrei ka pait noh ha 2013, ka pait noh constituency, ka wan noh ka sor para sor, ka mut katei ruh ka dei ka sor hi. Hynrei ki shim ïa ka Malki, ki pynrung bad ka Laitumkhrah. Laitumkhrah wa Malki ki wan lang. Te ka lait, ka Nongthymmai ka lait noh. Hynrei shatei da ki dorbar syndon, da ki dorbar syndon. Rynjah, na Rynjah, nangta na katei te ka Nongthymmai, Rngijynriew, Lawjynriew. Ha. Nangtei te ki la ai jingmut ïa nga ba ngan ïaleh na sha Nongthymmai. Hangtu 2013. 2013 ba jop Doctor Jemino. Ha. 13. Te nga pat de, namar ba u Bah Jemino, ha katu ka snem 2008, u la leh pyrshah ïa nga. U la leh pyrshah ïa nga, Jemino. Te nga ong to ïa klet noh. Ïa klet noh. Wan noh ma phi na kane ka constituency Thymmai, ka mut Nongthymmai. Nga ngan ïaleh noh na sor. Sor ka mut kane constituency nangne katei ruh ka nong sor hi. Nga ngan ïaleh noh na Malki Laitumkhrah. U la kyndit. U la kyndit namar ha khmat jong u, ha khmat jong u. Katei ka dorbar nangtei na Lawjynriew, Rngijynriew. Ha khmat jong u ka don ka jingïapynkhuid shnong, pynkhuid dong. Rangbah shnong bad ki hangta bad khoit ki ong, em, phi ïaleh beit nangne. Ar jaka la ha khmat jong u, Doctor Jemino. Katei ka sngi kaba ki ïa don ka jingïapynkhuid shnong, pynkhuid dong. Ki ong, ïaleh phi nangne, wat nym leit shathie. Sha Malki Laitumkhrah. Nga pat nga la kular Bah Jemino. Te nga la kular te nga ong, klet noh ïa kaba la dep. 2008, u ïaleh pyrshah ïa nga. Khlem jop. Nga jop nga ïa u Jemino. U ïaleh na ka party jong u TMC na bakla. Jong ka. Em. Don TMC tu. Em, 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 em. Diam. Ka, em, kam dei. Ka party jong u kpa jong u Conrad. Oh, NCP, NCP. NPP ne? NCP, yes. Ka dei na ka NCP. Ka dei na ka NCP. U ïaleh na ka NCP. Sa peit ba 2008, ïaleh NCP. Nga jop nga ïa u. Ha ka 2008. Nga jop ïa u. Te nga klet noh ïa ko la dep, la dep. 2013. Ïaleh ma phi nangne. Nongthymmai. Nga leit noh sha na Malki Laitumkhrah. Ha. Hynrei lada nga ïaleh ma nga, nangta ka mut u to la, um don jaka shuh, um ïoh tiket kein. Nga wan noh ma nga shane, ba nga don ta ka jingsngew nangta jong u. U jop ma u rem ma nga. U jop ma u 2013, nga rem ma nga nangne. Nga la ong ïa phi, na sor shitom. Nangne, ba sor la means, ba ïa bun ki, wei ki jait, ki jait. Te nga rem noh. Nga rem ma u jop ma u. Te kita ki long kiba ngam dei ma nga uba mih noh. Ngam shym mih shuh shuh, ngam pat don shuh shuh, ngam pat shym leit shuh shuh ruh haduh mynta. Tangba ha ka UDP te ngam don shuh. Haba ki khlem ai tiket shuh ïa nga. Ha, mynta kane. Te ngan ong kumno ba nga dang don. Ngam don shuh. Ha ka jingïalang ki khlem khot shuh. Ha tang ha ka jingïalang ki khlem khot shuh. Te ta daw ngam don shuh mynta bad no bad no ruh. Bad ngam pat shym leit shuh shuh ruh. Ngam pat ong pat hi ruh ba ngan ym ïaleh shuh. Nga poi sha ka jingkylli jong phi. Ngam ong ruh ba ngam ïaleh shuh. Namar ba nga dang don ha ka jingkoit ka jingkhiah ba biang, nga don ha ka rta ba biang. Kiwei kiwei shi 90 snem ki nongïalam jong ngi kiba rim. Phi na peit ki nongïalam jong ngi kiba rim. Ki 85, ki 90 snem. Ki 85, 90 snem. Jingla ki nongïalam jong ngi kiba rim. Lada jia ka UDP ka khot biang ïa phi, phin leh kumno? Ha? Lada jia namar mynta ki la shim kti Bah Titos kum u General Secretary. La shim mano? La shim kti Bah Titos Chyne kum u General Secretary ba thymmai. Lada ka UDP kan khot biang ïa phi, phin leit biang ne phin? Mynta mynta ngan jubab kumno ïa phi? Shu mynta mynta long ïa phi ban jubab. Kine ki kam kiba long ban da pyrkhat, ban da ïa syllok bun ki. Te ngam don shuh shuh ruh haduh mynta. Te ngam tip. Ngam tip. Te kumba long mynta ïa kata ka jingkylli jong phi, nga shu ong kumne, te ngam tip. Namar ka long kaba hap ïa pyrkhat. Namar nga la shah shet. Ki khlem khot shuh ïa nga. Naduh utu u 2000. Pulai. Hajar. Tu ba ïaleh Nongkrem. Hoi, ka hajar pulai. Naduh katu khlem khot shuh artat haduh mynta. Ngi iti por phi la por long. Wat ha ki jingïalang ki khlem khot shuh. Ha ka por phi shah thung kum MDC ngi phi la rung sha NPP. Phi shu kyrshan tang ïa ka EC em por ne baroh. Nga kyrshan lang ïa ka UDP hapoh ka jingïalam jong Bah Titos hi. Em, tu por ka UDP kam don shuh ha ka EC. Em, ha ka por ba ka dang don ba ka EC kein. Ha ka por ba shuwa ban wan Bah Pynïaid. Shuwa ban wan Bah Pynïaid, nga don ryngkat hi bad ka EC. Bad ka UDP hangtai. Hapoh bad u leader jong ngi hangtai hapoh District Council, u dei Bah Titos. Ha. Te nga don hi bad ka ïa u. Nda ha kawei ka sngi, phi Bah Pynïaid pat briew babha. Ki nongkyrshan jong nga shata sha Nongthymmai, kiba kyrshan ha nga, ka ïing ka sem jong ki. Te u ong ïa nga, u ong Bah Pynïaid, u ong, te kyrshan ïa nga sha District Council. Hynrei nga don bad ka kynhun UDP. Bad Titos. Tu ong kyrshan ïa nga sha. Tu ong to kata ngan sa peit. Namar ngam don shuh ha ka UDP. Kim shym khot shuh te ma. Te ka shithi ba nga thoh ruh na bynta ka MP kim jubab hi. Ki jingïalang kim khot hi, te ngam don shuh ha ka UDP. Ong to namar ba imat ngam don shuh ha ka UDP te long hi. Te nga leit, ha ka sngi, shi sngi bad ar sngi hadien, u ong Pynïaid kum CEM, nga leit. Da nga leit hangto, u don Bah Lambor Malngiang. Don lang. Are? Don Bah Lambor Malngiang te nga leit te nga ong, ïa khublei. Ïa khublei Bah Lambor. Ngi shong lang ruh, District Council nga Bah Lambor ngi shong lang te. Haduh mynta ngim don hi kano kano, ngim don. Kano kano ka jingpyrshah ngi. Ngi ïa phone hi teng teng. Ngi long kumta, la ïa rangbah, la ïa mo. Te bad Bah Ardent pat, bad Bah Ardent, sha ïakynduh Bah Ardent. To, ngan sa poi shata, ngan sa poi shata. Te Bah Lambor briew bha hi, u pli. Te da nga poi nga ha kamra jong u Bah Pynïaid, ri u don Bah Lambor. Te nga ong, to nga wan ban ong ïa phi ba U ong ai da ka jingthoh te mo, nga leit ai jingthoh. Are, da nga ïakynduh hangto ïa Bah Lambor. Tu. Bah Pynïaid u ong, ini la wan mynta la shi taïew. He? U don lang bad kynhun jong u Bah Titos. Bah Titos, don lang bad ngi. Bad nga, ni la poi la shi taïew mynta. Te nga ong to kata sngewtynnat. Ka mut. Ha? Bah Lambor u la mih na ka UDP, nga lei lei bym don shuh. Kim kheiñ briew shuh ïa nga, te nga lei ngam don. Te la kata nga shong lang ha District Council u Bah Titos. Te hynrei ha kata ka sngi nga leit sha u Bah Pynïaid bad ong to, namar ba ngam don shuh ha ka UDP nga wan kyrshan ïa phi. Ong hooid, ym lei lei, ini ruh i la don ryngkat. Te next day nga leit sha u Bah Titos. Ha ka sngi ba bud nga leit ha kamra Bah Titos. U long LO tu ka por. Nga ong, Bah Ti, kum ka burom nga ïathuh ïa phi ba nga la leit lang noh sha ka kynhun kaba ïalam Bah Pynïaid. Oh, balei? U ong. U dang nud ban kylli nga balei. U dang nud, te ma phi ta. Ngan ong kumno kumno ruh ngam nang shuh, hynrei u dang nud ban kylli nga balei. Te nga ïathuh ïa u, lem noh ba phim ïakhot shuh te mo. Ka jingïalang ruh ym ïakhot shuh, ruh ym ïakhot shuh. Te nga ïathuh tad ïa u, ïa Bah Titos. Nga ïathuh tad. Nga ong, mynnin nga leit sha kamra Bah Pynïaid. Bah Lambor u la leit lang. He? U la leit lang. To, ka mih katu ka khubor, ngin take action. Ka mih katu ka khubor, Bah Titos, ba ngin take action ïa Bah Lambor. Te ong kata ka shong ha phi kit mo. Te, katu kit. Te, kumba long mynta, haduh mynta, ngam don bad no no ka mut, bad ka UDP ruh ngam don shuh. Kumba long mynta. Te ka jingkylli jong phi kaba na ki por ban wan te, nga shu ong te kane. Haba dang paralok jong nga kiba dang bun. Paralok jong nga ba dang bun. Na kylleng. Ym dei shuh tang na constituency. Ym dei shuh tang na constituency. Na Bhoi, na War, na West, na Jaintia. Ki dang bun, dang bun, dang bun. Ki lok ki jor, kiba dang ong. Te sngewkynjah lada phi ong wan shong thait noh, ka mih kumta. Sngewkynjah. Ba kynthei bad shynrang. Nga ïathuh ïa phi. Te ha shnong ni lei lei te. Hangne shnong lei te ki. Ha, dang ïarung, dang ïamih, te pyrkhat bha. Te ngam pat ïoh ban pyrkhat kumno kumno ruh. Sa nang ïa pyrkhat ha kine ki por kiba ban wan. Ka jingkylli mynta ki ong ba dei namar ïa u Bah Lambor phi sa ïakynduh ïakren. Ïa, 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 ïa. Ïa u Bah Ardent pat phi sa ïakynduh ne em? Namar phi dei khun pyrshah ja pulai. Bah Ardent lei lei hangne sa wan mynshuwa. Hooid. Kham mynshuwa. Namar nga shong kha kine ki majaw. Ki majaw bad ki, ma, sa mut ki dang ïa dei kur. Oh, dei kur. Ngi, haduh mynta ngi ju ong um te. Oh, um, ah. Haduh mynta ngi ong um. Oh, ïa, dei kynduh syriem shaneng nga jong, hai kynduh. Tu, tu. Te i khun jong nga ruh. Ma? Te la long MDC mynta nangtu hi. Na ka VPP. Khun jong nga. Hooid. Te u don sa uwei pyrsa kurim. Doktor Rusuvian Shangpliang. Hooid. Hooid. Ba leh na VPP. Hooid. Mawsynram. Mawsynram. Te ruh don sa ka. Ïa. Te nga ngam pat don shano shano. Te ngam pat. Ka mut katno ngut ki khun jong phi ba phi la pynrung sha ka saiñ pyrthei? Ngam shym pynrung ma nga. Hooid. Ini kwah lade. Oh. Te ini ba mynta. Tang ma i marwei. Te ma i, ïoh ngan ïaleh mynta, nga shong ha phi. Ïoh ngan ïaleh na ka VPP, na ka party jong Bah Ardent. Ong ka phi mon, nga ngam don shuh hano hano te. Ha? Jia ba nga dang don ba nga ha ka UDP te nga long em, kam lah long. Hynrei ngam don shuh hano hano te. Ong ta. Namar ngam don shuh ei ei te ka shong ha phi ma, rai ka phi mon. Kumta. Te ta ka daw. Te balei phim hikai ïa ki khun ban ïa sha ka saiñ pyrthei? He? Na kaei ka daw phim hikai ïa ki khun sha ka saiñ pyrthei? Nga khlem hikai ma nga te. La kan phi don khun long balei phim ïalam lang ne ban. Oh, ba ngam ïalam lang. Ban mih bujli ha jaka jong phi long balei. Em, phi ka shong ha ka jingmon jong mon jong ki. Oh, nga ini ba mynta ba long MDC ruh ngam dei ma nga. Oh. Ini kwah lade. Kwah lade mo. Ha. Te ngam dei ma nga, namar kine kiwei pat kim don interest. Oh, dei ta ka daw. Ba heh, i khun ba heh jong nga re. Ïa. Tu i sha i dei lecturer. I nonghikai college mynshuwa. Mynta kam college hikai shuh. Te i don iwei ba long pleader. Mo. I don iwei ba long pleader. Te iti ba long MDC ruh i dei advocate hi. Oh. Te i ka don sa iwei pat ba shuwa i, ta ruh i dei advocate hi. Te don kiba trei sorkar ruh. Kumta te kim, kumta te phin peit ki ïing jong baroh hi te phin da peit. Phin peit ïing Bah Swell, oh, Bah P R Kyndiah. Ne phin peit ïa ïing Bah B B Lyngdoh, ne kumta. Bad kiwei kiwei. Kim ju mih bijli. Te kumta ki la la ka jong ka jong ka. Na ka daw shu batai lem se phi ba la don ka seng pyrthei long balei. Ngi Khasi ngi khlem duna de ban mih bijli ki khun ha ka seng pyrthei politics mo. Batai lem khyndiat tang ba ngin tip. Kam long ka kam kaba jem. Kam long ka kam kaba jem. Ki don pat. Ki don pat kiba mih ruh. Hooid, ki don pat. Ha. Te hynrei ka shong ha ka Jingsngewtynnat u khun. Ïa ka jingkut jingmut jong ki nongmih bujli. Hooid. Shu ki don ki khun lane ki pyrsap, ki kita kiba kwah ban mih bujli. Ki da don shisha kata ka mynsiem. Te ithuh hi kein. Oh. Ha. Hynrei ban ong ban na ka liang jong ki bahaïing bahasem, ki kpa ki kñi, ki pynduh mynsiem, kim ju don phi. Kim ju don. Ha. Ki peit kein. Uno ba kwah, kano kaba kwah. Te lada ki kwah shisha, ki mut shisha, te ki ai mynsiem. Ai mynsiem. Ïarap ruh. Te nga kumba long ine i khun. Te ine i khun jong nga i ong ba nga kwah ban ïaleh. Te ngan ong ma kumno. Ngam don hangno hangno ruh, la jia ba nga dang don ha ka UDP ngan ong em. Lada phi kwah ïaleh, phin ïaleh na ka UDP. Hynrei ngam don ha ka UDP. Te i ong ngan ïaleh na ka UDP, nga kat phi mon. Shong ha phi. Te hynrei ngam shym leit sha ka jingïalang jong i. Ha. Shane shatai ngam shym leit. Hooid. Ngam shym don kawei ruh ka jingïalang jong i ba nga leit ma nga. I leit hi sha ka jingïalang, ha kawei ka jingïalang ngam shym leit. Ba i jop hi. Jop hi. Nga shim beit hi ba, ha, ïa kaba shu pynkren shane, pynkren shatai, pynphone, ha, kata ka ïa da kawei. Hynrei ka jingïalang, ngam shym leit kano ka jingïalang jong i. Te mynta phi ong ba phim pat rai, i khun jong phi ruh i Kong Deiti Majaw i la long MDC. Ngi sngewthuh ba i lah ban ïakhun ruh ïa ka MLA election next. Lada ma i ruh in ïakhun election, phi pat phin ïakhun naei, ne phin shu kyrshan ïa i? Em, kata kam pat poi kein shata. Te lada i mut ban ïakhun ma i te nga lah ban ym ïakhun. Oh, kumta kein. Ïa kata te ym pat ïa, ym don ïa kein. Mar tang ar snem ïa, ar snem shiteng ïa. Oh. Por ka la jan. Paidbah ruh ki la. Ïa nga te ka shu long kumta. Ha jingshisha nga nang pyrkhat ba la biang ïa kato. Ne ki don ki lok ki jor pat. Kiba nang mih ruh. Kiba nang mih ruh. Na shnong ruh. Oh. Te phi, ha. Te, don lei lei kiba ong. Ni Sngewkynjah phin ong shongthait na phi. Te sa kawei ka daw ba mynne phi ong ba ki bun kiwei ki jaitbynriew ma, ba kim kyrshan ïa ka UDP. Te em ïa ki party trai ri. Hooid. Sa kawei ka jingkylli jong nga. Hooid, hooid. Kaei ka pynlong ki paidbah ba kin kyntait ïa phi, ba kin jied ïa ka Ampareen? Na kaei ka daw? Nang don biang ki daw. Nalor kata ka daw ba ong ba ki, ba don ha ka party kaba national. Ka dei kata ka ïapher. Ka jingïapher dei kata. Namar ba ïaleh na ka national party. Namar ka Ampareen la im khrah phi Shamalki. Ko Shamalki ruh kim kyrshan. Kata kein na ka daw jong ka, i barabor ïaleh na ka national party. Leh ba ïaleh na ka national party te ka la jia ïa vote, ïa kyrshan. Namar ka kong ka Ampareen ka jop ruh ka jop na UDP hi. Ka Ampareen ruh. Katu pat te ka don ka jingkheiñ te mynta don shano. Mar sngewbha tang shi snem phet noh. Oh. Phi em? Ka don ka jingkheiñ. Ka jingkheiñ. Ka jingkheiñ baroh kaba kyllaiñ bha. Sa kylli lade na ki, na shatei phin sa lap. Oh. Jingkheiñ kaba kyllaiñ bha. Te mynta ba i khun jong phi la jop ïa ka VPP, kim don ba khot ïa phi ïarung noh sha VPP ruh. Ba phi la dei u paw nong. Em, em, ngam pat shym pynpaw ei ruh em, ngam. Mynta ka sngi kren phi kumne. Oh, mynta. Ngam pat shym don jingkren ei ruh em. Shano shano ruh. Namar phi kylli, namar phi kylli. Te ki shu la jia na pat ruh dang mynta dang katno. Ki don ki paralok jong nga shane shatai. Ha, ym dei shuh tang nangne na sor. Hooid. Ki don kiba kylleng. Ki don kiba phone. Shesh phi. U jong ngi mynshuwa kumta, u jong ngi mynshuwa kumta. Kumno kumta, kumno. Namar nga la shang kylleng kylleng. Te nga da thoh kawei ka kot shisien phi. Shaei ba ngam pynpoi shuh ma. Ka ri Khasi kein. Kaba ïaid kjat 3 kynta, 4 kynta, 5 kynta, ki riat ki ram. Te ka war ka, ma. Sepngi ka ani. Khadduh ngin pynkut ïa phi, namar phi la dei lypa u Deputy Chief Minister mynshuwa ruh. Namar ki bun ki Chief Minister teng 2 snem shiteng, 5 snem ruh kum eh, lait ong tong mukul. Kaei ka jingïohi jong phi ïa u Conrad mynta la neh 5 snem, mynta ruh dang bteng biang, ïa 5 snem dang neh. Kaei ka jingïohi jong phi long balei u lah ban bat kumne ban skhem ha shuki jong i? Phi Conrad u dei jong kane ka juk. Te u mih pat ruh na ka ïing kaba u kpa jong u la long lypa. Oh, politician, member of parliament. Te ka jingïapher pat ka dei hangta. Politik jong ka Ri Khasi Jaiñtia ka ïapher na ka politik jong Garo Hills. Kata ruh phi dei sngewthuh bha ïa kane ka bynta. Politik Garo Hills ka ïapher na ka politik jong ngi. Te Conrad pat namar ba u dei u briew ba smat ba sting. U la mih ruh na ka thymmei ha kaba u kpa jong u la btin lynti ïa u bad ïa u hynmen jong u James. Te James u la ju long MLA, u la ju long minister. Para jong u kajuh, ha, Agatha. Te ka dei ka ïing kaba ka mut ka rhem bha kane ka kam synshar paidbah. Paidbah. Te ka dei na ka longïing jong ki. Bad ka Garo Hills ka ïapher na ka Khasi Hills. Phi, ba kumta ter ter. Te sa ba ka party jong u pat ruh, ka party jong u ka ïapher na ka, kam da dei ka regional party. Oh, kam dei ka regional party. Kumba long ka jong ngi. Te kita ki long ki plus point. Ki plus point ha kaba ïadei bad Conrad. Te ma u shimet pat ruh kum u briew ba bit. Ba la don shabar, ba la leit pule shabar, kum u briew ba bit. Jingnang jingtip. Te kita ki long ki jubab jong nga ha ka jingkylli jong phi. Te Conrad te ka por u dang bun. U don advantage ruh mynta, u don ha kum Chief Minister, u don shibun ki advantage, u leh bun ki kam ruh. Te imat ki sngi jong ki politik, imat ki dang biang. Dang biang. Ki dang ïaid. Ki dang ïaid. Te khublei shibun Sir Conrad, ïa kyrduh bad phi, ngin sa ïakynduh biang. Ta? Mo, ngin ïakren baroh.